Hakanegi Yukirish Bakhuid, Tongin Duwai, Nagabinda, Iba, Mornlang, Tangsong, Bania Kajinga E, Kajingurku, Halo, Kamet Kapar, Kajingoy Jinkia. Nganduai, Ninduai, Nagabinda, Te, Kupar, Karkrang, Bania Kajingoy Jinkia, Duai Nagabinda, Juban Cliff, Karbingar, Bania Kajingoy Jinkia. Laispa lai pusang. Laispa lai pusang. Ang ning iya lung iya kwena try. Banai lakalu lakadem paduan. You play try Kohimen kopera tongin sngongo yau jisu nagavinda kane ka kerlip mat hagabau layalam yangi shaka sunda jongu badngi yakindu yaga jingid jisu lemba kane ki yukirish Bakhuid tongin nginaiti met badmen siam shau ba undu pinkantang yangi da ka jinga e baro kabadang ap yangi hakane ka ayom advent Inang duai nagabenda kibapang kibashitam. Giduai nagabenda ke jingkala kabamut jong ginompo. Kibala sakama na kanege jingir ke jongu Chris. Ha kerteng uppa baru kon baru men siam Bakhuid. Amen. Ka jinga e jongu trai jongi u Jesu Chris. Bad ka jingir jongu ble. Lem bad ka jinga sulok jongu men siam Bakhuid. Kindon rengkat bat pi barom tongin sangesh por ban pan map naga benta kilai jongi baro nginang yosno naga jimpule naga kitab Isaya nungi atulupa badai na marba ngimju kongu yaka hukum badai na marba ngimju yaine haga jingir jongu ble jingir jongu Chris ngi senso jinja ladang yaine badu ngin saklain Badngin sa job halor bara ke jingale kamta me ka pop tongina itia ki pop jongi badngin pentimai iya ke jingade bad ke jingai ne jongi padu Chris try jisu Pinya jan shushu yangi bad ka sunda jome bangin light nagi pop bangin yomart ek jingir kamshir hem jome nga pala how play button board baro badi happy ko himen ko para bangalele pop shibun e da ki jim parkhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle palar junga da ki jingle palar junga da ki jingle palar bakrab e junga namar karta Maria Bakhuid, Kabaya Isa Kachesupi, Yakin Nabat Kikuid, Badia Kikon and Kubara, Kubaran Changa, how try Blay Chungi. Blay Badan Borbaro Nis Sene Yangi, Badandala Map Igi Pop Jungi, Unyalam Yangi Shaka Jingim Bam Jikut. Amen. Traiken Radku Blay Yangi. Traiken radko blehisne yangi Kristo mapko Kristo rapko nong benim jangi benim yangi
yangi to ngin nia duwai gi duwai na gabinda ki jing dumu shimesh jongi vei pai bai gi duwai na gabinda ki bapang ki beshitam gi duwai na gabinda ki bela sakama bakin gala ka bamu gi duwai ro na gabinda kayinga sem jong Elias nong seed Barcelona sopo but kam dame ki kun ki barake ye ki Sngi ka nagabinda John Gilbert but replica Carbani ko blei ba dan bor baro ngi karpat to ai ba ki pai jame kilong ki bayai petngor ya ga jingwan jong kun balaka marwei jame ba kumba ma uhi ubalong unong seng ya ga jimpenim jongi ulahi kai ngilla balong ki balakre bada ki syarak bame ngin pin koloi ben leit tan iawu haba uwan da utrai jongi Jesu Kristu kun jame uba im bad sensha renka badme Hake jingelong kawe jong men sim Bakhuid ublei junom la junom Amen Kajingpuli na ka kitabu Isaya kalanong sopo pra dokot kat niyo hadukot kendai kumni uong utrai unong siuspa jong pi Bakhuid ki Israel ngalong utrai ublei jong pi ubahikai bapin le bha baptin ya pi hakalenti bapidei banyai a ladapila shashkor ki kum jonga kajingsuk jong pi kanjin dalalong kum kawa pat kahok kasot jong pi kum ki deu kaduriau ki khon jong pi kinjin dalabun kat usyap pat ki ksiu jong pi lakat ki sembo usyap pada kekerteng jongki en om pendam ni penduk no nakmat jonga kaktin jong utrai Nombar ndrius pa nyo pulai antifon balai Suku bril uba itu try Baleka monjambu Suku bril ubam yaj bagi baman Ubam budya kajingai bujoki Suku bril Yai lentinong po Ubang siyang niyalang bakiris ni Suku bril Uba itu try Bateka monjamu Suku bril Basno baga manutray Mapusan senyasngi hukum jamu Te ulang kumuding platong rutwa Ubase la usaha la ayo Suku bril Uba itu try Bateka monjamu Kumuding bagi selakin jutorno Kat baba ujule kayai manpa Om kumta yagi baman Ilang style bagal Romo Suku bril Uba itu try But
jengka pertai unwan un pelai lo jangi nakaleng kor jing long rau. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon rengkat bat pim. Dapat kilo. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum umatius. Kau berapa mega try? U Jesu ulakren haki paidba. But ngan yanu jor ya kane ka pateng. Kalong kum ki kinna. Kiba shongkai haki jaka yau but kiba ya perta para maki. Ngila put latem nagabinda jompi pat pim shimla shad. Ngila ruai benyao henre pim shimla yam. Naba yaani sulawan shimbam lemnedi te kia ong ushong suid. Ukuno briyu ulawan padu bam uladi bat kia ong haped ya u jelang nguid badu nong buai. Uparalog jongi nonglum kajana bat ki nompo. Lakataru yaka jing start la pingsan daki kam jongka. Ka gospel jong utrai. Ko himen ko para beir hau trai Jesus Christ. Ngidang yosngo na ka gospel. Bau Jesu keren hangi. Baki briu jong kane ka juk. Kim tre ban pediang ya ujisu. Kane kalong ka binta. Ka bau Jesu upin pau ya ka jing sausi ka juk. Kebriu jongkan ke juk ki kerlalong ki beach palat but ki long kum ki kerlung kina. Kai ke jinglong jong ki kerlung kina. But baro ni snotu. Lada don kato shipara hayinga sem jongi kiya kajia. But nangda ki wan mare syakimi ki pa but ki om o himmen jonga ula bom yanga ne ula karen bain yanga ne ula shim yaka tiar jonga kiwan khana hangi yaki kam barit baria kaba khalam shong kiya hadu kata lada haba ki kinna school ki pule ha ki school lada de ki kinna LKG UKG but ki ve ki class ki ba kam rit ki mare barabor sha kinongi kai ban kinno persha yaki para kinna lese kila karen bain, lese kila shim ya ulet, lese kila shim ya ukulam, lese kum kine ki kam barit baria. Kim don bon ke baroban ud. Namar kimbat yau kereta. Kimbat ramba haka perkat ke perdain. Laraki ve kim karen ba eki ke sausi. Kumda terte. But minda ujisu ke dau hangi ya kata ke jinglong jongi kinna yau. Lese ngila banong ki na school ne ki national bon ki daw jonge jingya ka jia jongi nagabinda ki kam barit baria but baro mangi ngila yai kum ka ta ka jinglong tad hadu bangi kerlalong ki baramba ngiru ngila ya ka jia nagabinda bon ki ni ki kam barit baria minta ngila sautu kita baro kilong ki ba shutia kilong ki ba tamasha kam don kano ka dor ha kita ki kam ki bangile light no ya ka jingela kai minda ujisu om ki brio jangane ka perte ki lek tik kum ki ni ki kinna yau tik kumba ngilale ha ka por bangi puli ha ki school ha ki por bangi don ha ki nursery ha ki LKG ngila yam naga binda bun ki daw bam don shisha ka daw ngila pinnat naga binda
Kidao bam de shisha kidao eye habangi pay da ki jimpe jungi rampa. Henry ngila yam. Ngila wood. Ngila pinat. But ngila dom, ngila bitar. Mintaw jisuong wat num long kum kiniki kinayeo. Day namar kadao bangilong kum ki kinayeo. Kina school, kina snong, kiba ya kajian agapenda ki kambarit baria. Ngiru minda ngi pinnat persya ya ka jing tarwajang ublay. Jisuong bun ki beriu kim shimla pediang yau jisu namar ka negadao. Kilong kum ki kinayeo kim shim down kano ke jing start hapo jongki. Ngilate bun ki beriu ha ka negajuk ka ba mindaru. Kim shim down satya kata ka jingi dublay. Shumudur, ladau jisu wan minda hakama jongi, hake jinglong ublay jongo, bona pedeng jongi nginum kintit benriu, bona pedeng jongi nginum itu yawu, bona pedeng jongi ngin kindait yawu, namar ngim shim layau hake jing start, ngim shim layau hake jinglong rampa, ngidang sakut hake jinglong kinna hadu minda, bale ujisu ong, u Yanis Baptist ulawan daka jingim kaba perking ula long uba perking itip kumna ula im haga rekenja padula don bun ki jinge henre ula kintait no ya baru kita ki jings ngabha jangka perte padula long uba perking badu Yanis Baptist utarwa hangi ya ka jinglong mensiam kaba kam perking kumno ngide ban wat ya ublay ha ka jinglong ba perking ha ka jingim kaba kiar na baharo ki kams ngabha janga perte bad haba ulale kumne ki bri kyong kumno ulong ubashitangli mano balaban im kumne mano balaban im kum kane ke jingim mensiam tekela kendait no ya ka jingim mensiam kaba Yanis Baptist ulatarwa ya ka perte nanda ujisu lawan lekum no ujisu ulaid ya kibriu ula wanra ya ka kubor jongka jingit ula hikay yang iban idi ki parabriu ula hikay yang iban idi ki nongpop ula hikay yang iban idi ki nongkrong kajana bad ula bam ula di bad kibriu habau Yanis Baptist shimla ya di ya bam badno namar yalade shimetru judi shibun ju bam shibun ula im ya ka jingim perki habau jisu ula stang malekum ne kila ongkum no uni ulong jelaw nguoid udi ubam kat bamon badu kren bad ki nompo ukren bad ki nongkrong kajana yalong parlok bad ki uyalang parlok bad ki lakendai kabamud bangaro arliang jong ke jingim mensiam habala terwa ka perte kalakendai ujisu wan shangi mindaru henre bun gibru ki kentai ujisu ukren hangi sha panga jimpenim henre bun gibru ki ongkum no hana ladangi ngei thau jisu ngin jot ladangi bud ya ujisu kam don jimban toy don gibru ki leit pai biang sha ka jinglong barim ujisu la wan ban pindim mai ya ka jing so tu jangi ujisu la wan ban yalam yangi shaka jimpenim haka dur kabatumai haka jinglong kabatumai kabalong ka jing shisha henre bon ki priyo kim treban pediang ya ka nega jing shisha pinban kisakut haka jingdom ni don saudong jongkiru ki priyo kim treban pediang ya ujisu what happening ki kristan ru don bon apdeng jongi kibam treban kongo ya ujisu badena kata ka daw ko himmen ko para haka kitab Isaya nung yato lepang yusngo ayu ladangi koloi ban kongo yau bale ladangi koloi ban yadia kelinti jongu kaya ka ban sajia uji utrai un hikai yangi ya ka babha bad un pinman bhai yangi bad ka jingkoi jongi kalong kum ka duriao kata ka mud kanang roi shushu ya ka jingkoi hapo jongi but kanang roi shushu ya ka jimba mensiam ha ka jingem jongi lada ngiyait badu trai ladangi kongo ya utrai ladangi pediang ya ujisu ha ka jingem jongi kadbang idang im ha ka ne ka perte ngin sastang ban roi ha ka ne ka jinga e jong utrai ban ngin sastang ban roi ha ka jingem mensiam
But ngin sestang ban so tu kae ka dur ka dar jang ka beneng ha ka jingem jangi. Ladangi yai kendai dia jisu ngin sababe ha ka jingem jangi kaddo kadwai. Bun ki briyu jangane ka juk kaba menda kidang im ha ka jingma namar kim pat pediang hadu menda jisu. Ngitip don bon jait ki niem ha ka nega partai. Don ki niem kim treban pediang ya jisu. Don ki niem ke ba isi ya jisu. Don ki niem ki hikai persha ya jisu. Don ki niem ki hikai ki briyu wadnum tursha sha jisu. Bad kidang ialam ye ki briyu jingai na jisu. Jingai na ka jingshai. Jingai na ka hokasot. Jingai na ka jingkerko. Ladangi im kumne kai ka jimma ka jingma kaddo kadwai. Lada uno briyu uyim da ka ba kendai ya ka jingterwa jongo jisu jingi jongo Chris ka jimma kalong ki jait benriu kin jotia. Ban penro ya ka jait benriu ngedon kam yau jisu. Ban penroi ya ka jingim jongi ngedon kam yau jisu. Ban roi ha ka hokasot ngedon kam yau jisu. Ban roi ha ka jingsuk ngidon kam yau jisu. Lada uno uburiu ukendai dia kane. Ukendai ya ka jingroi mensiam. Ukendai ya ka jingroi ka jait benriu. Mendang ilaban yo I bun ki beriu. Ha ka hapadeng jongiru. Wat ha ka rikasi hilsuru ki penduna kun. Namar bale kim shashkor yau jisu. Kim yai de kelindi jongu play. Ki yai de kelindi jonga partei. Kaparte ka hikai wadnum ka shibun kun. Kaparte ka ong lada pidon bun kun mano balaban betsa yeki. Lada pila kha bun mut ki kun mano balaban hikai yeki baro. Ladangi don bun mut ki kun mano balabanai bam mano balabanai di namar bun ki jinglul. Mano bahikai kumne kaparte bam don uble kaparte bam burom yau jisu kaparte bam tre ben yad ya ka hokasot kaparte bam kongu ya ka hukum jong uble uksud uhikai yangi ban pinjot ya ka jait benri uble uhikai yangi ban pinroy ya ka jait benri ban penne ya ka jait benri ban sa ya ka jait benriu da ka jingim mensiam naga taka daw isya nong ya to lepa ong uno briu kongo ya ka hukum jong oblai ya de ka lindi tre ban ya de ka lindi jong oblai sa do jing suk sa do ji ya ka jing kuit sa do ya ka jingker ko jong oblai sa do ya ka jing suk beneng jing suk parte Bad unsa du ya ka jingi kai baba jongo balai menda bon ki kon samla jongane ke juk kaba menda kiladu ya ka jingi kai baba jongo balai pinban ki pin kup da ka jingi kai jongo suit ha ka jingim jongi ka juk jongo nong penim kalong ka juk kaba pelai lut yangi ka juk jongo nong penim de ka juk kaba temrau yangi hendra minta ngilaban yoi bon ki briu badon haka jingsha tembrau ki im haka jingsha tembrau namar ki kam i dia uksuit ban ya jisu unam penim hatongi ko ban light lui ni don tangkawe kalendi i dia jisu kongo ya jisu pente mai ke jinga de jongi badu jisu wadnum kot yawu jilangoi hendrai kot yawu ubanang banit ubanang kro yang ida ke jingin ubanang pensle yang ida ke jingin ubanang map yang ida ke jingin ubanang yalam yang ida ke jingin shabane kane kalongalindi kabangide ban yai ide ban pediang to ko himmen ko para tongin duai na kabinda yalade tongin duai na kabinda ke partai tongin duai na kabinda ki parakasi tongin duai na kabinda ki para kristan tongin duai ru na kabinda ki bampat pediang ye jisu kenamba makiru kinyo mat ya kane ke jinga e kaba ublei utarwa yangi lemba jisu ba kindu pois lang batni shabane jisu be it karko kardo yangi bangin ihait ya kelendi jame bangin dup yo mat jingsu bangin dup yo mat ya ka jingkuit kum ka duriau ha ka jingim jongi kum ka dau jang ka duriau
bangin dup yo jimba men siem bangin dup pen roy but penne ya ka jait ben rio kalam jimma eye enyaro ya utrai Jesus Christ ko men ko para tungen pla e jinget ke jungi nganget au play pa badan bor ro menong tau kuning perkentel berhab Jesus Christ kun pa marwe jungu utrai jungi ya bela puna men sim Bakhuid ya bela te soti bela shale in po Pontius Pilatus la sanar pna ya la yap la tep ya la kiasha ki bayam aga Sngi ka balai la pipan ki bayam la kiu shabani shak shakamon bulai pa badan bor paro nang daw in wan pa dan bishari ki bayim bat ki bayam ngange ho men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya selo ki ri koi ha ka jimma ye ki pop ha ka jimmi pat ka do ha ka jingim bam jikut amen Laispa Prahusa. Laispa Prahusa. Diang trai kendrat kini kijing terwajongi kisah baba juga jing trai sitam jongi beblak berku ya ka umsep banginate to ya duai ko himen ko para ba ka jingknia jonga ba jumpi kan longa ba priam kun ha u blei upa ba don bor ba rom so try pideng jingknya di ji jompi aku ta ka jiro ko pura ma ka jing jum ka jimantoi ni ba ka lang ko jum ko we to priam kun ko traingi karpa ya ke jing duai ba ke jing turwa bari jongi but namar ba ngim don ne ye ru ka ban ya sai na ga benda jongi to wan ban perlait yangi da ka jingya da jang ka jingis ne jame da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim ka batir to ken diu ya la ki donot dong ina ingu ya utrai ublei jangim ka som hok bat ka dei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ uba ha ka jingwan baning kong jangu ulashim ya ka jinglom brio ba po jangi badula pindap ya ka saintur kaba melamang nadu menshua badula pli nagabinda jangi ya ka lendi shaga jimpenim bam jikut kanamba ha ka jingwan ba ar jangu ha ka bor bat ka buram haba kaddu kadwai la penpau ya ka kam jame ngi ke baminda ngi ap keme lendi ha ka ta kasngi ngi la ban pediang ya ka ta ka ba ngi nod ban kermen ka jim penim bala kula jame padamar kata rangkat bat ki angel bat ki arkengel ki kes em bat ki hima bat baru ki pait belen bat ki bo jang bane ngir wai ka jingwai ya ro yame ban ngi pen bana kalem sangem Bakhuid, oh try you blakey pie, name birthday sawada kaburam jombi. Hosanna, Hosanna,
ko himen ko para ha kanega por ka bakin tang tam tongin trang yau men siam Bakhuid ba undu pen sle yangi ba undu pen so to yangi undu hi ka yangi ya ka jingkardor jang ka baneng jingkardor jang ka jingkhui jingkardor jang ka jingim badu kris par jingkardor jang ka jingro ya ka jait ben riu ha ka ba khongu ya ka hukum jang oblai inang tuai na do ka donu pangindup yo kata ka jimpen sle halo jangi vai pai vai halo ka ri kasi hills baraka we halor baro ki kristan halor ka ri India baraka we dashisha melong Bakhuid ko trai kata mei jang ka jingkoi barom namar katangi kar pardia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ye men siam jame kum ga je halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkas nam jango trai jangi o Jesus Christ ha ka por bala dino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halagi sentran u ong to shim batobam na kane pi baro na markane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naga benda jumpi Haka ju ke rekomendal ala bam ulashim ya ka kuri badda ka baingo biang yame ulaya ka hala ki sinran u ong toshim batto dina ka ne pi baro namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang batti mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi bad naga benda ki babun naga benda ka jimma ya ki pop to le ya ka ne ban kan mau iangam ko snam bakardor jango Chris to pen koi yangi to pen koi yaki men siam hadim pen koi pen kia yaki bapang gi bashitam yada yangi nau bamen Kajimaya jong kajinget Kata sin bangi bam yuni upu Ani dina kane kakuri Ipendra kajing yap jong me kutra Tadadu namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bad ke jimmi pa jongum ngi tarwa hame go trayo pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngo aidem namar mela new yangi ki babit ben yang hakama jame bad ben shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke bayo benda hakamet bad ga snam ukris ngin long ki bala pinyat likawe da omen siyem Bakhuid token mau ko traya ka balang jame kabala priyang hasatala kaparte but to penjana ya ka ha jingir rengad badu Francis uppa Bakhuid jangi wilbert marvenu bishop jangi but bar kilingdo but kirinium token mau lemroi ki himen ki para shinrang but kinde ki bala yutia da ka bakarmen ya jimmi pat but ya bar ki bala klat no ha jingis ne jamme to pedian ya ki shaga jingshai ka kumat jamme to isne yangi barangi karpadia me barengad but kamaria te isoti Bakhuid ka kami jango bale ujoso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki requid ki bela pens ngaba yame pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem ha jingim bam jikut but bangin ro bet ben don buram yame da ukon jamme u Jesus Christ dawu lembadu badhavu kallah hame ublay uppa badan bor ha ke jing elong kawei jing men sim Bakhuid barro ka buram bat ke jing ro
Junom la junom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai kad banang jan bat ka sngi ka jongo Chris tongin kerpad na ka benta ka jinga ben pediang pura ya Jesu ban roy ha ka jingit ka jingkuit ka jingsuk bat ka bor jongo ha ka jingim jongi ha ka inga sem jongi bangin dep la ban kring bon ngut sha u Jesu kam dame ki brio ki bampat pediang hadu minta ya Jesu ha ka jingim jongi ko pa jongim ba bening kalong ka bakui ka kerteng jongi kan wain ke imaj kan long ka mon chung ha kan da kumba ha bening toy yang iminta ke jimbam chungi ka bahala ka sni padama ingi kren kang chungi kumba ngiru ni map ke beles niu pad wadilam yang isha ke jimpan shoy rei taplai ingi na ka basniu toplai ingi karpat ko trai na ke jinx niu barro ha ke jinx bon jame tai jinx suk jinx sign ha ke sngi jungi Kramba da ka jingirap ka jingis ne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jingira na ka jing jinjar barra kat bangi dang ap ke me lendia ka jingarmen Bakhuid bat ka jingwan pa jungunom penim jungi o Jesus Christ Namar ke cumi kalong kahima ke cumi kabor ka burom chunom la chunom ko trai Jesus Christ me yo bela ong ha ki apostol jamme ka jingsuk nga ai happy ka jingsuk janga nga ino happy Wat pedi ka pop jangi Henry ya ka jingay janga balang jame pad ha ka jing spoon jame tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jinget le ka we kat kum ka mon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabo renka bat pim Reka bati lap da ka jingedo Christ tongin yai ngu markeliam Kun lang bro be bagi taki pop ka percay Gosya sene yangi Kun lang bro be bagi taki pop ka percay Gosya sene yangi Hakami ukul lamborojeng oblay bawan syaka perte ben penim yangi ben map yagi pop jangi ben yalam yangi syapening sukito ke bala kot syaka jingkawai jeng ukul lamborot kamet berkasnam jeng ukris kendri asya jingin pam jukut amin
Trai Jesu ngis ngu yameng ya ro yameng imane yame pamelong ublay jungi bayit adu kata yangi pamekwaban penim yangi pamekwaban pelai lud yangi pamekwaban pen koi ban kya yangi pamekwaban pen koi yangi pamekwaban yalam yangi shaga jingsuk pat ka jingkamen pamekwaban pen roy ka jait ben riu lemba ka jingit ka jome Jesu bayit it toy yangi vai pai vai pen slash shu yangi dakane ka jingit buram yame Baga jingkoi, bangin lang iba yard ya gelendi jame, bangin lang iba kongo yame, bangin lang iba lait loy naga jingte jingkom baro, naga jingpang naga jingshitam jangi, pen koi pen kia iba pang iba shitam, karko kardo iga jingim jangi vai pai vai, de mame mela pen kam di halo jangi aga naga jingim, Jesu pen slego Jesu, pen sautu yaga parte daga naga jing pen shai iga jame, hallelujah, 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 Jesu, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Jesu ben koi dia ka parte na ki jingmang baro, na ki jingpang baro ka bakatay ka mensiam jangi brio la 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 la. Jesu, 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 Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, I boring Jesus, I boring Jesus. Pendimaya ka partay baroka vai. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. Yendala pendap yengi daga jimbam mensiam ngi karpad rit yeme ko trai ba daga jingyo binda jongi hakane ga jimmaya men ki kai yengi ban tau daga jingstat yak ye kiye ki bakinja parthe but ban so triang hakye kiye ki bakinja baning da ukre so trai jangim Amen. utrai undon reng ka but pim blay badon bor baro en karko yepi uppa baru kon Baru mensim Bakhuid. Amen. Ya leisuk ban pen bana ya ka kubar babhajang utrai daga jingim ka jompim. Isungo iauble. Number R. Number R. Ale ko jing sat bom juku. Ale tu pen beki jingu tu wan pen hikaya kaho payon in sale shadu jao tuk men ko Israel lajan wanu Immanuel Simba krautam ki benri Aliba menjok kajing sni Tuhan men bagi bajo Tuhan ngakersyan ibat lot Tukmen ko Israel Lajan wanu Immanuel. Aburam hokpa berkun hamat sim berkut. Aburam berkut cinta berkut cinta. Amen. And you try Jesus Christ.